Kasam sispa santel kanabajiwai kaspa nyepolai. Kasam sispa santel kanabajiwai kaspa nyepolai. Kanambar kaspa nyepolai. Tukan mau bayar Jesus Christ ukur kesil jauh David dapat nikmat na kibayap. Dari kini ke gospel bangal layalap. Dari bangit baladangi yap lang batu ngilia im lang ro. Ladangi yasya satar lang batu ngilia sunsar lang ro. Ladangi lan yu mauro ulan yani. Ladangi miyane uti yane unjuk namar mula lan ya lagi. Tersebut lengkap dengan hayu. Niai ngo yang ni ko belai bagi kerpa dekat tenjong mi. Minyak tangi di kampla jong mi. Tahu berikut hari kesetiap. Ikut SMUI au belajar rap. Wari Sumar wadau kener i cai kia kamju dau i belai i kesni yau sulap teh betu yang ga sub distrik yang i wi kublai piuro ki Prawangat na po ka sub distrik yang i nadu kinongkit kam yang i nadu ketari yang i Ma Francis kamju le ya ki sister go emlang i ya Panghur bat uke ringjur hado kata ba ukalon bon sen hakading ne ka ngalawan lam ya u sha kisan ran chong me henrai kimla ban pen ko ya ujisu la juba sisa phelong ka pateng ban riu bam ngai bat ba kan riang sa kanu ngan im bat phi ban ngadai ban ya sha ya phi wan ya lam ya u khana sene shanga ujisu ula dumong ya uksoi ulami bat ukhana ulako hangta enda kumta kisimran kilawan sha ujisu jar bat kila kali u balai mangi ngimsem lala ban pen no ya uta uksoi dei namar ba phidu no jingai la tu ba baling ko he ngasnga ban ai khublei ya ble try kandrat unong bu unong thau unong ker unong da jungi we priwe ubala ayangi akan ka step kaba kemen ka step kaba pu ka ping wadla uslap ndai barot ne gidei ki jingir khu jong blai denam
ngide ban ai ngu yo blei la dan ka si ne la dan slap ro ngide ban ai ngu namar la da ka dan ka si ni kwa slap la dan ka slap ni kwa si ta kene baro kede ke jingger khu ba blei u gerkhu yangi u ai ke jingdan kam jungi baro ta kadau wada kino ki kap ngide ban ken mawar bor ban ai ngu yo blei onggo blei ku blei shibun ba mela ai yangi ya ki jingger khu ba mela these yangi ya ki jingdan kam jungi baro ka bangi dan kam ngim ju kerdu ngim ju dan jingduna ladang ibu ke jinget how try jisu haga ba ar pada langsung balai ku blei ya baro ki badan hane ki long kemi long pa ki kun samla ki kena ki habarit baro ki badan hane kam tami ki man bei jong ka jawai paris jungi balawan kenang na ku benta kene ke si aku blei ru ya ba ya baro ki balang sinong ki balapoi ha kene ke jaka banaingu ban ya ro ya ke kerteng jong utrai ha kene ke si ublei ke ba ublei hu la thau ublei hu la ai ngi ya kene ke si ke ba kerpang tang chi si ha ke si tayau ula ai ngi nyau si ha ke si tayau bat baro kene ke si ndru si ula ai ngi ban pendit penbiang ya ki jonon kang jungi baro ban trei ban kata ula ai ngi ya kamet ka pat ka bakoi ka bakia ula ai ngi bar ke bangi don kam drei ha kene ke si ula ai ru yang ngi bangin wan ban mane ya u bangin wan ban sengap ya ka ketin ku jong u bangin wan kam tam ban peit ya ka jing im jungi kumnong ila im ha kene ka si ha kene ki si ki jong kene ka tayau kumno ka jing im junga bat kumnong anang la shushu ban pendit penbiang ha kene ki si ki ban wan ne ha kene ka tayau ka ban wan aku blei ru yau sekretari jong kene ka sub district Ma Francis ubala ayang kene ka lat ban French ban pli jumur berpi kendet sapang kaktin jong blei di sisa sister Rina la de ban wan ban ai seminar pi baro badan pada ka program ba keki sitai seselong te ilai seselong te lele ha kene ka si nakale jungaru nga dab da kejing kemen pan poi ha kene ka snong na thau ajing sisa la arbnai nga wan hang ha jawai nga la poi la baro ki snong i tang le ha mustem mentang si ka dai si ban ko junga ban poi ha kene mustem pat wan re ta ki baro ki snong pada nga la poi chisin or sin kam tam so menting te la bon sin i pat ha muput tambah kiwi pisna pada chisin la sin la poi hi tambahan mustem minta de sen balikong to ngasngau ngu yo blei bala wanna menga ha kene gasno ga thau bani i kene gasno ga thau na ku blei ru ya ki trai sno jong kene gasno ga thau ki bala pia subhaya kene ga jiang sang ki bala pia subhaya ngi wi pa i wei minta ngila sngau kumba ga dei ka ying la jong kumba ngila dei kumba ngi dong kita ki trai sno pat pi so ha kene ga step kumbangi layos ngau na ka jingpule na ka gospel jongu gospel jong la pule mene pis ngau don bas ngau gospel jong no bala pule de kena gospel Matius tu kacap ga lenong dan bakan mau ne kemar ke papat kamai de papat na yu de ka gospel na Matius ka lenong ka bakat nyau ka dekat no pula kana na pula rola ka dekat ka ba kat sau hadu kat ar kat sau hadu Apuai kita pada kata kalau nombor kat sau hadu apuai ke jingit pila banyu i nimla ada banyu i ke jingit kene ke jingit kalong ke ka kenja mensim ka bangi ngingit klem da yu i ka bangi ngingit klem da la ban kata da kiti ki jongi kalong kumju ke bangi keli
ayu belai ne pila banyu iu belai ngimla banyu i daki khmat jungi ngimla banyu i daki khmat jungi ya belai ndrei ngilak pade banyu sngau ya kasur jong belai lingba da ketin ke jong u lingba daki briu ki baper ki bayatu yangi syapang jong belai denam ngimla banyu i belai ngimla ru ban kata i belai daki kti jungi daki khmat jungi ngimla ban kata ne banyu i ya belai ndrei pade ngilak pade banyu i belai haga jingi mensim ngilak banyu sngau ya kasur jong belai lingba ka ktin jong belai lingba ki briu ki baper ki bawan haga jingi jungi haga jo kapor ke ega jinget ya ka jinget do kadai kam chang mensim ngimla ban kata ya ka jinget ngimla ban ngila ban ai ya ki wei ya ka jinget lingba ka bangi ngi athu la ne ngi ya pliu jing mudlang ka bangi ngi shem ngi nget tong bang ngimla pada ban suong ban su ong pide ban nget ladang ngimdang kata ka jinget nginom la re denem takadau ka jinget ka dai kata ka jingem mensim ka bangi ngimla ban yu i la ne ban kata tangbang ngila pada ban nget ban yu sngau lingba ka ktin jong blai lingba ki breu ki baper lingba ka jing im jongi ka paman la kasngi ki jing mat ki jongi ki jing ki bang ya kendu ki jing jinjar ki jing sup ki jing kemen ki bang ya kendu man kasngi kala ban pen roy ya ki jinge jongi kumbang ya sngau ha menne ha ka jing pule na ka gospel jong Matthews kalau nang ka ba ka nang ba khat nyau ka khot ka ba khat sau ka dor phuai Jisu ukren chapang ka jing be je tu Jisu be yok sut ya tu khna uba la sak kem ksut ni haswa jong ka tu ka gospel haswa jong ka ne ki dikhot niyo i Jisu ulecha u nomayu ban kala ya lade haulum tebar ya u hang tu Jisu u kala ya lade kisenran kim la banyu isu u Jisu u yalam lang dia kisenran jong u Petrus u Yohanes bat u cekap tu Jisu pada open kala ya lade ha kata kadur ke ba uble yu hun kelai ki yau Moses baru waleja te ki kini ki apostol ke ba u Jisu yalam yaki kimi isu yu Jisu regi yu i tangkat takajing shai ke ba u Jisu la kala takadau u kila syame kata kajing sengau kemen kajing haru kata ke ba kimla syuban ong yu Jisu takadau u Petrus ong yu Jisu tengnya shna lai tadiki yengene bansa ong uang kabahayangi bangensa hangne namar ki syam kata kajing kemen kajing suk habaki don hau taulum daripada ujisu ong yaki ba ngirang bun ki kam ki bangin dei banle ngindai bansa kut ha kata ka kajing sngeu jungi don ki por ki bangi ngi sngeu isnu tenang ni syam ka jungsu ki kemen ni kwa banyo barabor yak mungkata reu Yesu hakale ka step u ong biangi ba ngidang ban syam yabun jat kijing ne kijing subha kijing im ha kijing im jungi ngidai ban syam lang bor kijing bar kijing disubha tagadau haba u Yesu bar kisendan lalait pai na wan her na ta ulum usyam baki breu kidang ya ab kibreu kidang ya ab yu Jisu bang wan pai na utaulum Jisu ong yikista kisendan token mau ya kane lada pi don gejinge kabahe katkum usun bai sinapa pilaban ong ya utaulum ulum mumur ayong ne
ngila ban ong utau ulum de tau kusut kat kum kan ya kijing pulia menta utau nene kijing jinjar nene kibawan hakilin ti jungi utau ulum uta teu ula ong lada pidan kata kijing pila ban ong ya utau ulum kenria nang ne syatei bat un sekenria sumbane ban ong ya ulum ban kenria nang ne syatei Jisu wong lada pidan kijing lada pintan ke jingge utau ulum mun sakendria wanangi mlabe yo iya ke jingge ndrei nginge bau blei shisha udon bau blei shisha udai utau blei uba udai utau blei uba yai snei baga jing snei jung u kam jukut lano watangi long tang hinapok ndrei ublei ayangi shibun kijing map lingba ka sakramen jong ajing pla lingba ka Eucharis bakut nipan map ya u man na kasngi ublei udang map ublei udang yesen yangi iwe pa iwe badya ka berthai hi barakowe ka jing isnei jong u kamkut lano ro tangadau u agustin uang nimla ka jinge kelong bange je ke ek bepimla banyo i ndrei hakane ka jinge niyo ya kabainong wadang niyo imenta ndrei nurga jinge in sayo ya kata kabainong kaba ni lange haga gospel jong u Markus kalau nong kaba khatwei kadukhat kaba arhu sau u Jisu ongkumne ula 15 yaki to kibabu jingmut ya kane lada pidan ka jinge ha ublei phila ban ong ha ne ulum kajohi to yang batono hadulio mene wong to khi nang ne sete kenre nang ne sete menta pada wong uto ulum banno sadulio sumade ba kentinjo Jisu wong ya ulum banno sadulio tharai ilahi berkat nabi tharai ilahi ban ong ya uto ulum banno sapot durio Ndre Jisu ong ini dala pitan ka ding jinget taulum unsa kongo yapi but unsa no haduriao lada pim artatin hala kadonut ndrei pi nge bakata kaba pi ong kan sa ulong shisha hapi na kane kadau ngo ong pi haba pi duai bat pikir pat to nge bat pin yo pediang bat en sa ai ya pi tongit ba pin ya pediang ta pi pan ha ke jing duai tongit ba kan sa urlong tongit ba pin sa yo ya kata ka ba pilapan bat kan sa urlong shisha da pidan ta ka jing ni das kam pin kan sa urlong shisha ang abiang kata ka nuksa jong tu Agustin Bakuit haba u Agustin Bakuit ula im hakata kapop kabakraw ka Monica Bakuit kabade ka kami jong u la bun basnam ka shaduwai tamba patiaw pai hendai ka Monica ka du jingkerman na em kam judu jingkerman wadla une ukun jongka udang peteng ha kata kapok udang peteng ban le ya ki kam ki barunar udang peteng ban nam ko ngo ya la ka jongka kmi nam pateu ha ba ka keren ro ndrei kamonika kadang peteng ban duai kadang peteng ban ai ngo ya ublei ya la ukun jongka warga kerpat ya ublei ba kangit cisha ba ublei sakta ya u cisin kasngi kadang kata kejingit ba ublei cisin kasngi on sakta ya ukun jongka baru solong uwe uta uwe na kirukui kadang kata kejingit na kata kadau ublei ungit ublei u sngau ya kata ka jingger pat jongka badia kejingit jongka Khodio Yesu ban hapreng juri kubangi la khodio si mokut dan khodio Yesu ban biang hapreng juri ta ka bang yaroi Yesu
Blay yang ni iway badia keberthai berokaway kena belang senang la shim kena ka jingle buram kena belang senang ka keteng ka jing snai jing blay na la shim ya kena ban le kata ka jing snai jing blay ka tugas ni kada tarik mo samba la yute babula ong ban ai kinjer ci pusan sepang ka jing snai jing blay te ka dang perkat ai ka jing snai jing blay jing snai jo oblay nishim ha ga jirwai binyau ka chaptar ka ba agalanong ka ba lai ka dekot ka ba arpu lai ka omne ka jing subun jong utrai kam jukut ka jing snai jong u kam julut ka jing subun jong utrai kam jukut ka jing snai jong u kam julut upen than mai ya ki man ka step hala ka jing i ka bakraw kon men ko para ha ga ka jamit u blay u khoding i we pa i we but u pen kan mau yang i shu man ka por ila sngau man ka por ila turu ka ba ong da u jisu dei ba shu thau dei lo ong u jisu kwa ba ngin pen priang ya kane ka si buram ka ba u hi u kwa yang i bangin rakhe ka ba khandai ka jing kular jing yada ba jing yarap ha ka por jing yap ya ki ba duwai ya kane ka chaplet ka mut ka tu ka jing isnei jing play uji so kular bon ai jing yada ba jing yarap kham tam ha ka por jing yap ha ka por bangila jan yap ladang idon kata ka ladang idon kata ka jing ruble ha kane ka ladang isa duwai ha kane ka chaplet uji so kular yangi ba un yarap pat un yada yangi nak dujok un yada yangi nak jujok bat un yarap yangi ban poi shabnen u ai jing kular ba yakito ki ba shat duwai yakane ka jing duwai un ai jing yarap yangi bat un yada yangi nak dujok ka ba shipel ka jing pen pau ha ka jing isnei jong u ka kham krau ban yakino kino ki pop ka jing pen pau ba ka jing isnei jong u ka kham krau ban yakano kano ka pop ka bangilale ngilale shibun ba ki pop kham tam dan ki por bangilale ki pop ki bakrau dan ki por ki bangilale ki pop ki barit tambaman ka sngi hi ni la janangi bonangi tengi le pop tambang play ong ngam ken mau ye kito ki pop jong pi ngadan kata kamen sim ban map kata kamen sim ngarang isne ye kita ki pop jong pi bat kata kijing isne jonga ka kham kor ban ye kito ki pop ki ba philale ka ba khat wei ka ong ka jing tha ban le ya ki kam isne ha ki tin ban ha ki jing duai uji suru ong ingi bangin le ki kam kijing isne kam isne ha ki kam ha ki tin bar ha ki jing duai don ki por ki bangi ni ong ba nimla ban le kam isne le ki kam nim don ki kam unum don ki ter ki tar ban ai ban le isne ye ki we ki badu ki batoy nim don ne ngi ong ngim nang ban kren ban ai ki men sim rei uble ong ru wai la jai ki jing duai ru ki ba kor jing duai tangi la ban duai ban le ki kam isne
day ban chu let ai ne ban chu ban yo na ki wei ndrei kalau ro ki kam ki tin bat ki jin wai ling ba ki jin wai jong i ro ngi la ban le shi bon ki kam jing isnei ka ba khat an ka jing pen pau ba ka jing bom ngai ka pen sneu ya ka jing imen sim ka jing pen pau ba ka jing bom ngai ka pen sneu ya ka jing imen sim mena men step ngila kren shibon chapang ka jing ngai uji su ong ya ka kane ka posina ba khoj ba ya ki to ki bom ngai jing pen pau ba ya ki to ki bom ngai ka dai ka jing pen sneu ya ka jing imen sim ladang imnget ni pule mene ladang imnget nimdu ladang hidup ka jing nget hidup ka jing imro ta kane ka jing ladang ka jing bom nget ka pen sneu ya ka jing imen sim jungi ka bakhat lai ka jing khot ya ki ling do ba ki ru nget ban long ki nong ra ya ka jing isnei ka jing khot ka bakhat lai ka dai ka jing khot ya no ya ki ling do bat panong Wala ya tiap luna. Kajing khot ya kiding do bat ki riunget dere tang lang do. Ya riunget mana? Bangi bro na? Ye bro ki ngide ki pat riunget. Tela khot jengi ngiru ngidon benta ban priang ya kane ka jing isnei ban ya tho ya ki pat ben riu ba ka jing isnei jong ublei kan ne junam ka jing usne jong blai ka kham kraw ban ya ki pop ki bangi lale ka bakhat saw bakhat do ne bakhat saw ka jing kular ba ka jing isne jong u kan ne hadu bom jukut bat kan pli ya ka benem ka jing isne ling ba ka jing isne jong u ngila yo ngin sayo ban rum ha hangna ha benem ling ba ka jing isne jong u kan sapli ya ka beneng bag jenis ne jong u sapli ya ka beneng ko hanan ko para ha ka negas jan miru jisu open kan mau susu yangi ba yimdei ban khnyat dela de bangilong kita kinong pop ndrei ngange how blei parun baba unong thau ka blei ka tindel ba how jisu christ ko no Punum sini kui, ya belakang kemarin terjadi, ya belakang dengan kopin satu, dasana main ya terjadi, lagi sebenarnya si balai paling banyak, lagi sebenarnya semua nangkawan kebijakan banyak, yang itu mesti mukul jangan kasih mukul, habisnya selak dirukul, habis makan pop. Namar Vijay Stomba Kodi Sajo. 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 Opa bunjukut naswa me satu sisi joge jogo ye joge kaya Jesus pandemia mata oji joge baro we Namar sastambo disajo usne yate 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 baro we Namar sastambo disajo Trai chung Jesus Christ, bat ka ching e chung ublay,
lambat kecing eslop jungu mensim baku kendon ringkat bat pi baro Ringkat bat biru. kuan men kepara mentang ina poi sikatayo basau hakapor paskha kebalang kepen mau yangi lengba kecing tho lengba gospel mentang kesni kedai kesni jong kecing khot lengba gospel kepen mau yangi chpang udong ap lang berat bah uji suhi udai uta udang syarai bat uji suhi pen mau yangi ba udai uta ujin khang ubang ila bang poi syaupa bang ihap bang ya lengba jengu bolsen ha kecingim jengi ngikret nya kini kecingim kristan kecengi ngikret yau blay ha kecingim jengi kumta tengin kubur bangilong kinong ngapla hau blay keren bor baro pajapi kuhanen kepara bangar laptop sibone dah superkat bagi kecin bagi kam dah kecing le kret dah kecing le pelat cunga dah kecing le pelat cunga dah kecing le pelat kerau cunga nama ketang kerpar kemuliaan kuy kebayasan ketesati patiranya kiri kuy pajapi kuhanen kepara kaduan bentan cuma hal try play jumi ublay bor baro unis na yangi badan dalam ma pigi pop jungi un yalam yangi syakacing bom jukon amen. Urang mulai saja pada kendel Yesus. Kaki bende wano badan kamon naman. Iyaya royanin, ngidam bani-bani. Iyay kendel murah, manisnya Petrus ubalayin lang bati katbengun ula penjam la kesur bat ulaong hau ta upai ba ai ba paro ki pai sel kintip cha kedar ba ubleu ulong upenlong utrai ba kris ya une jisu ba pila sanar pna haba ki pai ba keleas ngeu ya kene ladungat ya kadanor jongki bat kilaong hau Petrus bat ki wei pat ki apostol ko parang ile kumno u Petrus ulaong haki to kela ka pamud bat uwei pa uwei napi un sa penbaptis un sya penbaptis ha ka kerteng u Yesus Kristus haba pile ya kabade patpisya stom nagbenta kata kajing yaisya piyo kajing menjur jong ublay naba kani kalakhot ya pi namar ba ukris ro ulasya stom nagbenta jong pi badula ino kanuksa hapi bat pinbo ya kidin jat jong umsyam le pop lat jing syukor hakasintur jong haba kren ben ya umsyam kren ben kaliang haba ulasya sitom umsyam penrem umsyam berngem bersin henrei ulai tilut ha uta ubabisyar hong mauhi ubalakit ya kapop jongi hakamet jong halor kading ban ngindup yap ya kapop bat bangin im hakahong dakjing mong jong ula pengko ya pi namar ba pila sakma kum kilambron henrei menta pilawan pai sya no charai ber no sumar kim sem jong pi kakten jong utrai Hallelujah, hallelujah.
Jisu ula ong. Shisha ngong hapi. Uta ubamrung hapok kesam lang berat na jenkang. Hendrei ubakeu nakawai pat galanti. Uta ubreu ulang tu bat unang lute. Ubreu ubarung na jenkang unang syarai jong kilang berat. Unang ap jenkang upli ya u. Kilang berat kisngap ya kasur jeng u. Bat ukhat ialah kilang berat dak kerteng. Bat uya lam yaki syaban. Belai ha kini kejamet wadiyo i cembiang cisin. Narasi cisin cibenai ma cisin arbenai kejingi cemblang kamli kam kasok distrik yang hi. Yang i warak kawi yang keparis. Siawu bat ingu yaki nong pelai yang kasok distrik. Wa yaki rangba balang warak yang kipalang sinong. Wa khamtam kiramba balang kinong pelai balang yang kenika balang sinong mustem. Dari Cibon ya kejing penkrek yang pi, kejing yok benta yang pi, kejing priang siap bah yang pi i warok, kiwawan na kiwitawan ki balang sinong. Ilek ikat wangat ki, kelam ikat wangat ki, ya lap ikat wangat ki. Bah boy ladi em ki padar rang put, no? Em ki kelam le em ki go nervous, manda em ki padar tip kelam. Dau onggi kamuju onggi padar, penbot i jing onggi padar, ite dau onggi dukis tu yo he gi. No. Tekan mo negisngi la gabalang pen kun mo goi I negisngi opoi segini ka sngi waso haga tayau waso yang ga por paskha heji por pen kun mo gabalang I negisngi ga tayau yang kecing khot nei tay dau ha kecing duai yang gabalang nei barok berbor khut goi I chapang ga kecing khot segecing long riuniam jing long lengdo bat untuk do kita hendrai kat hakini kisngi da siau tho iga kejing khot cha ki kerdan wapher kejing khot yo man bay man pa kejing khot yo man gino hikai kejing khot yo iki ikre kam ter bon gini kejing khot ne kisngi pun kun mu blai kini kejing khot waro de yo iga klempep kam ki kristan waro ne I de yo kejing khot woneng kong kete kejing khot woneng kong yo iga lengba ka baptisma kabalang jo pen kun mau goi ikan puyo ke baptisma im puto kita khot yong blai dan kita khot yong Jisu im puto kita ki Kristan hendri nadu yo ke baptisma dapen man gi kita khot ku pura yong Jisu dapen man gi kita khot pura yong kabalang daman kita ki Kristan Katolik lengba ke baptisma nete da waro de yo ke kecing khot ku nengkong hendri kecing khot ku ar wale waso ter ha kecing im yong ikam jibru dang bon wan hi kecing khot yong I wahab duai, wahab pusoni, wahab perkhati, haganuga ke kerdan emo, haganuga ke lutiu imo, haganuga ke benta, lene ke kam sekri yang ikam di parabru. Kawina ke benta ko Jisu penikai penkunmu I negesni, sepang kamnu mani kita kinau cari wabah. Kelempep ang Jisu negesni banlong kita kinau syarai babha angu ha gospel banlong kinau syarai babha nengkong haptip I ya kekerdan yang I angu banlong kinau syarai babha de bantip ya la kilang berat angu gospel I banlong kinau syarai babha nengkong ni de bantip ya kilang berat ya kekenten tip ni de bantip angu gospel ini ni de bantip shwa ya kilang berat kemut ni de bantip shwa ya ki kam ke jongi nengkong katheu yengi kum kino syarai balang kum ki padar kum ki papko ki kardinal kum ta terter ki riuniam barabor ya kene ki breu kering dor ladang ikren sepang kino syarai ten bonsen kam gani ju wan ha kecing mot yang ki bru onggi kita kino syarai jato ki padar ki katekesa ki sistar hendrai waro kam oi pi yo ele kejong ke kerdan emile kejong kino syarai Lalu perkat pi kejing ceri lang brot yang Jisu kat ni sengiring dor gai I lalu perkat pi kita gilang brot lalu dapat pi capi si tan sini dang em go ceri mesi em go ceri mesi wi em go ceri mesi arteli em go em so sandeli em go em dagi pau teli gi spa teli le em bat go ceri mesi nang nanti dau ring dor gai I waro dia bentai gini ke kerdan umani kam kita gino ceri
nado ke por baptisma te klempep em na perdi yang i giu em masih wi kemut em giu wasilok kalok hap cari go ya ulok hap cari ya kalok mut uwi masih pi uwi alang berat pi ke wi alang berat pi tangwa hap tip nawan pi ang gospel i pidai ban tip ya laki lang berat untuk cari bakalafi daulok kiwi nang ya bakalafi bon ki maniung kristan gi yang i cari gi dagilang berat kiwi yang ki mentip ki kayu nu rong yang ki kayu nu kai genu ga rong yang ki la mentip telali cari di yang kiwi tip walai bam kebau tip walai li tu tip cewon wachak set te chim di yang kiwi te cari di yang kiwi kani jing pen kemo jisui ini gesngi waro ane i mani kita kino cari hayung hasem mani kino cari ye ki kon gi yang i hagabalang mani kita kino cari ye ki pai kristan haga chenong mani kita kino cari ya kinong chong chenong haskor mani kinong cari ya ki kena skor kam ter halai jong kerdan emi gini gebor kode i ina do kepor baptisma keju kebor ya waro yo mani kita kino cari henry yo mani kita kino cari wabhan wen au jisui nang kong hap tip ya gilang brot ki yang pi tip ya gilang brot ki yang pi kam ginu girong gi kam ginu gidor gi kam genu riam gi kam genu bam gi kam nu thia gi kam nu lai gi sẽ bagi lo chen về đuôi kén ra chỉ đi hàng miền văn terwan biar trai kén ra Tuduai kepara bagacing kinya cenga batjang phi kandong ke bapdiang hun hau play upa berendor baro từ trái miền nhà là đi trong khi là mình ai cũng chỉ rò và không rò và các tranh chân u cái chân mình ai đi và các làm một người chân u và rò coi adalah kemon siop ha ula pediang ya kejing sya sitom ula sim ya pu bada ke ba ayu ya me ula kedia ya u badla ai hala kesen ran luang do sim batu bam na kene phi baro damar kene kalong kemet jonga ya ke ban ai ti na ke benta jong phi Hakaju kerukom enda lala ya bam ula shim ya kekuri badda ke ba ayu biang yame ula ai ka halakisen ran buang do shim batto di nakane pi baro namar kene kalong kekuri jongga snam jonga jong kejutang bathmai bat bom cukut ya ke ba penmi nak benta jong pi bat nak benta ki babon nak benta ke jingmat ya ki pop to le ya kene ban kan mau yang a
Jing Maya Jong Ka Jing Ye Kata sin mani bang yun